nak kasih ke baar upol show Timothy kalau nong besar dekat ke bahan riau hadap ke bapra nama yang ala tekno lupa kum kejing ayu di bat kata kapor kejing lek no jonga kelajan ngalayale ya kata kejele babha ngala pendep ya kejing ya pen ngalari ya kejing ya nado mentaya ngala bu ya kata ke pai sengat jong ke hok ya ke ba utrai uta unong bishar bahok un ai hanga ha kata ke sengi bat om tang hangahi henrai ha kita barok ru kiba ye ya kata kejing bi bau jong u kini kilong ki kentien ki bau u absol bol ai bensiam ya Timothy bat haswa jong kejing lek nok ke jong u bla ai ya kini ki kentien jong kejing kermen hatu pitip mu chanu pin pelut ya ka bam jukut ke jong pi gi kum gi khun ke jong blairu gi dan kam tip ya ka bam jukut ke jong i haka khlemat hi bagi penhiar bensiam khatu kata kala dei ka bakut ke jong i bat kala dei ke chinom ke jong i ka wei na kinong tho ka Eleanor Roosevelt ka ong ya ka wei ke kentien ka jiring ko ke jong i na ka parachute ban poi ha kata ka jaka ka biang bet hik ngim tip langin poi ni henry ha ka khlemat ka bangi takhu ban poi thik ha kata ka jaka kata ka long ka bakut ke jong i ko ki banget ke jong play ka jing em ni jong i ru kalong ka bam tikna hakum ka ni ka perthai upola bau tho engini ki city so Timothy u ai men sim ya u ba un tem ya ka jing em men ta ban em khnang ba ka bam jukut ka jong u kan numlong ka blene e dan sibon ki brio haki di segi ke bamta ngi em ya ka jing em jong ka jing plena e ngi em ya ka jing em jong ka jing tien ngi em ya ka jing em jong ka jing sngo shir khai ha ka jing em ka jong i henry ngi klet no ba ka dan ka bam jukut ha ka jing em ka jong i bat kom ki khun ki jong play dongin play jing mut bat ngin sngo tikna ya la ka jong ka bam jukut ka jong i hakum ka ni ka perthai ka bangi em ka perthai jong jing bam tikna ka perthai ka badap ka jele la ka long ka ka khya la ka long ha ka yo ka kot la ka long ha ka jedai prabriu bat kham tamru wat ha ka jedai bat u play ka tin jong play ka ong dan tang atli kita kilenti ka bau briu un hapan yan bat na kita di ban poi ha ka wei na kita bat kata kan yat hu ya ka bam jukut ka jong u bara pangi phai ban pet ya ka bible ban ka kting ka jong play hi bar away gi i bagi dan arjat bat ki briu ha ki siat lenti ha ka percaya ka bani kong kalong ba ngilong ki nong pop ki dan kam yu nong penim bat ka baar ngi ki briu ki bla penim e da utrai Jesus Christ bat ngi pet lang na ka kting ka jong play na ka city ka bau absol bol tho segi nong room kalong ba light kot pelai wong baro ngila lek pop bat ngila do len e ya ka brom ka jong play susuru ikan mau hak kitab Isaya ka basan pendai ka baar wong herre ki jing bam jong pi gila punya klano apeng jong pi bat u play jong pi bat ki pop jong pi gila ka ya ka khamat jong u na pi kat ba un om sko susu hak kitab Ezekiel kenom khat pra dekat ka basau na kentang baar wong ka men sim ka blek pop katahi kan yang jisuru ulah keren yang kentien men bau dong ni selajeng no naga gospel Lukas kenom khat lai dekat meringkong hadu ka basan wong ngong hapi lem da pi kelaj ka bamut pi baro pin jat no ngi so thu baling ba ka khtien u blai gilong ki ba ram gimla shu kum ta ngi dan kam ya no pen im bat ngi dan kam ya ka jirap ka jong u ka benta ka ba ar ka long ba gilong kita kinong pop ki bla pen im e da ka jing ai e ka jong play na ka city ka bau absol bol tho skinong room la ma shipau khat pakhat ar lu khat la wana mar om dan shu ka je pher apneng u jiu bat u break namar ununu uban khat ka pat ka kerteng u try on pen im ya u room ka long balai khat pat sao ka ong ya ki bla pen ksan e da ka jing ai e jong u ken da ka ta ka jing sus pa ka ba hau Christ Jesus paramesim ki bekodor kalong u dan kam bangin tim shanungin let andala wai gini ke jing im ke jong i ni selajeng do Hebrew kalau makandai dekat par penyo ko ong dia ko malabu yo brio bon yam tang sisien bat hadian kani kawan ke jing bisa kani ke jing bu bai ke jong play bo brio yam tang sisien nang tapat kan wan ke jing bisa ke jong play
bat syusyuru nak ni ke ju ke bau Apostol Paul wat ho su Timothy ke ba ar nom ni kong khat bakhat ar wong namar ke ni ke tau ngasyaru ye kini ki ai pen ban ngam soleran namar ngala itu yau ta ubalang yau ba ngala ngeng bat ngala ngeng skem ba ulong ubala banda ya kata ke ba ngala IT hu hamar kata ke sngi kini ke jinget ke ba skem ke jong Apostol Paul hatungi itu ne em yau ta ubalang ngeng dan sibun ki jinget haki di kisgi ngibu ye ki jinget ki jing sania ke jongi hang nur rayu Apostol Paul wong ngai itu yau ta ubang langet bat ulong utah ubang la ban sania ngasos kemru bat ban IT yala ka jong ji em ha u Timothy ka nomor sar kat ban riu bat pra u Paul wi thu ha u Timothy ba wat long gi ba bit ban ai lot ye ka bor jong pi shaki ai gi ba sipor hakum gani ka por ka bangi im dan sibun ni jing pelut kai ke jongi ya ka por ha ka ji im ke jongi lese ling ba gani ka pandemic ling ba gani ke jing ja jong kini ki cyclone bar ki oi par ki jing ja ka pertai baro to tip pa ka bakut ka dan na ka ji im ke jongi kini ki long tang kita ki jing stang on ka kting ke jong blai ki jing jen ja ki klam ba ki dem sneu ka bangi yo ban mat henry kan sadan ka bakut bat kata ka bakut on pentikina yangi tanglar ngi don you try Jesus Christ nama don tang atli kelenti jong ke bom jukut ke benikong ke day ke bangi don kam bantip ke don ke dujok hak we ke jing jalo ong ba we unong yalap sapang ke dujok bat ke peneng uta brio mala songsit ulo ong ba ke jap ke jong pi ke day tam ban penting day em ke ting jong play ke thu ba ke dujok ke dan hak ke ting jong play na ke gospel jong Matthias Narangi pai na kalau nak khatai dekat dasar pendai do sanpo. Ogum ta kan long haga ba wai no ke pertai ki angel ki nyami no bat kin penyaklat no ye ki baman nap deng ki bahok bat kin bread ye ki hagala warding hang ta ken kan long ka balenyar bat kum dai penyan ong ka kting ke jong play ngi I susu kitab jik pen pa ko ba arpo dekat ba khat wei dekat san jar ba om shim la shim balat ho hagata ka kitab jong jim la bread ya u syakata ka pung gading kini kilong tang arti ki dekat ke bangora ban pensisa ba ka dujok ka don bat ka ba ar pat ka dai ka long ka badon kami ngi ban tepru ba ka dan ka beneng kini ke jing kular ka bau jisu kula depan kular bat ka jing sya ka ba kra yones kelom khat saur khat ka ba ar wong ha ka yeng u pa janga dan bun ki pulit somne lem da kum ta ngala ya thu api namangan let no ban kre ka jakaya pi baha ka bangalong mga biru pila panlo kene kene ke jet hu sapang ka beneng ningkong koren kalong ba ar ka bakandai ru ong henre kat kumbal tho ki ai ke ru baga khamat kam sim le I barga skor kam sim le yosno bat kim sim la mi ru ha ka do nut ubri kilong kita ki ai ya ki ba ublei la bu lupa ya kita ki ba I ya u kene kene ke jikular ya ka beneng o ki ba ngai ki jong play lara pidon bat nga hakani ke sngi lara piyo sngo ya ko kubo jo ka kting jong play hatu pi kwa ya ka bom jukut ka bakum no ga jim ga jong pi namar ngi la tikna ba ka bakut kan dan ga jim ga jong I bat don arjat ki brio ni long ki balajat ki bala rem ha ka pop ha ka benta ka ba a ki nong pop ki bala suspa ga jing ai ga jong play bala ra ngi la don ka ta ga jing ai ga jong play ha ga jim ga jong I ngi don ya ka ta ga jing tikna jong ka bom jukut ga jong I ka balong ka neng baladang imdon ya kata ka jing tikna ka jongi bat u Jesus Christ kata ka bakut ka jongi kalau dujak kadot kami ngi ban penkre ya kata ka bom jukut da ka bangi putiang yo Jesus ka jim ka jongi bangin yo ya ka bom jukut ka babha ngi ma ki sigi ki ba e bat ki por ki bom tikna ko ki para hele la dangi don yo Jesus ka jim ka jongi nginom kuslai bat ka bom jukut ka jongi kalong bat utrai Apostol Paul hakisti bokho sing Filipi nong ko ni gong khat war kuai bong yang abat im kolong Chris bat banyap kolong gaji mentoy namar Apostol Paul ula dan ya kata gaji sauti kenai ke bom cukut ke jong u namar wong ke pasgat jong hok ka am ko ki ba it ki jong blai ki ba sha skor ke kting ke jong blai pediang yu jisu gaji im ke jong pi yo ya kata gaji im bom cukut namar re tanga u ka ban long kata ka la ka lenti ya pi